Netball Association Riboy District harangkat ka jingya trilang bat ka Netball Association Meghalaya nin kasngi ka arpotrik Risau kala penlong ya ka Lempung ya lekai netball ya ka belatip kum ka Riboy Netball Open Tournament ka bala penlong ha madan jong ka Auxilium Higher Secondary School Mautunum kane ka Lempung ya lekai netball ka dei ka batang chisngi ha kane kasngi lawan bane shimenta hadu khat lai ligi kenhun ki bakan thup ya ki kentei bat chinrang ha kane ka Lempung ha ka porman step lawan ban pli do ba bat hok nong mali urang ba snong ka snong Mautunum bat ha ka por janmit lawan ban panhap perdano do ba Matthew Kenneth Makro un nominated MDC jong ka KSADC ha ka jingya don rangkat lang ka Sister Mildred Karsimli ka secretary jong ka Auxilium Higher Secondary School uba Las Furious Marngar president ka Netball Association lembat kiwe de haba phai se ka jingya lakai ka ba khaddu ha kan kasngi ha ka jingya kun final na kalyang gi chenrang ha padeng ka kanhun Nomiwell Persya ya ka Anthony United ka jingya lakai ka long ba shongshit bat ha ka bakut jong ka jingya lakai ka Anthony United ka la penlim no ya ka Nomiwell bat na kalyang gi kentei ha padeng ka Anthony United Persya ya ka Net Star bat ka Anthony United ka la penlim no ya ka Net Star na kalyang ginong penyai kila sam ya ki khusnam sya ginong job kum kada ka jingai mensim ya kinong ya lakai ngapan pau ya kajing songo ya ublay ublaay hangi ya kani kasngi barok shisngi kasngi ka basyet ka basyay ya ka ba barok ngila ban yelekai kum ki players jong ka netball ay kublay ya iba Las Marngar ibalong ru i president jong ka Riboy District Netball Association kinongkit kam jong ka association hibaro kaway i sister ibalong ru i vice president jong ka state mo tegidon hangni i sister superior i sister Margaret ibalong ru i principal jong kanika school Auxilium Higher Secondary School but baro ya phi ki players ki balai le kai na do menem step ngaklem yu i bapithaj namar pisdang na do menem step apreng jing shit jong ka sngi Henry play katuka pen ka team spirit lani kataka sportsmanship ka bapidon happy te kanika por nga shim ya kanika lat ro ban ai kublay ya ki kemi ki kpa ki bala sha ya ki khun ki jong phi ki bala ai lat ya ki khun ki jong phi ba ki de shim banta ha kanika sports sa shisien nga ai kublay ro ya ka Riboy District Netball Association ka bala ban pelong ya kanika tournament kabashisngi mo ladang bakla but ya kini ki team ki bawan nadu nang stone ki bala pen isisya ya kasap ka bapipidon habang apet ya kani ka jingelek kai ngai ko mo lek kai basketball ten rei nga so tho pat bakane kam dei ka jingelek kai ka balong kum basketball rei ka khamlong technical but ka kham step but kani ka pen I ba iwei paiwei na phi pidon kam ka jing practice ka ba man ka sngi le se ka bangila ban pen isay ka jing le kai la ni ka sap ka ba pidon hoy ladang ilanang ban le basketball ladang ile kai ka ni ka netball nga I ka ba ka hiper ba ladang ngimya practice man ka sngi ka long ka ba shisha ban ile kai te ka ni ka por nga so ban ai men semi phi baro ki ba lai simanta ka ni ka sports ban na kermen ba pinang la shushu ban yele kai khamba hagi ski ki por ki banangwan ngashim ya kanika lat ban ai kublay ka bakerpang congratulations to the winners mo ka Anthony ka team Anthony mo Anthony United both boys and girls ki balala ban job bat kumjuru ya kini ki ba runners up ngayu isya ka team spirit ka jongphi dengan ngasko ban ai kublay ya baro ki participants ki balai simbanta but nga kermen scam ba nang ne kin sajit ki players mo ki ban yale kai lese na kalyang jong ka ban represent ya ka Riboy District but nga kermen ibalas ilayo ki players ki talents but nga kermen scam ba ha ka jing le kai ka ba belong jong ka state level pila sya ban le kai khamba te sesien nga congratulate ya baro ki team ki bala participate but khamtam ya ki organizers ka Riboy District Netball Association kebalala ban pelong ya kani ka tournament ito ha kani ka step ko menta na dilin ka tungi jongga Netball Riboy Association itumpaw ko jing sungu ba nakaling jingi kung ka association nilala ban pelong kani ka tournament ka ba
Sisni ke bamenta ke sini bagi sedang ya kan tournament membaca jeng ile kai jeng kena nak selim ya sikit ke school buat ka next start ke bamenta ke game kadang yai ke game ke buat semai apa ke jela me kali jeng ke berapoi pada po riboy jeng ile introduce ya kan ila announce ya kan handa duka sini shiko terik ila ai ke demo game buat menta ke sini arpo terik ni pelong ya kan game ke basi sini buat ila don ke school ke bawan simenta ki kena samlai ke bawan simenta kajin khatlai teli ke tim nhiều tali kitim lagi kan thay ban reu tali kitim lagi senrang ini penpau bajing sungu ya rajing wan simbentalang juga way lagi way district untuk west hasil ban sapoi sibit ban simbentang ada leka jing lekai jong kan netball netball kan game ke badang khamai ngong bene ini penpau ba ni kentui ki samla jong kadong kathan kantam boy district bagi de ban ye jing lekai bat kum bani tiap bat ne jing lekai ke bakam lok interest bani ki jing lekai lara pipe jang ne ai jersey jingi kamdon ni ki number idon lagi jong ki position ni ki bakin yang bat kimla bani lekai bani tur ne banya tham ne banya tungku we ne kadon ban ye lekai jing ki tang ban don position ni ki bat kimla ban bat ya ko bol pelat ya kalai second kata de gerpom ban ye lekai bat kila ban marek tang ki jaka bagi don Tiga game ke interest bah dua kata mak hab kenmau dia ke position lajong ihaban kenmau ya ke bagi pong ya ke jersey jungki bagi di shooter dan di defender dan di goalkeeper gidon sibun ge nimla ban batailut angne ngin sabata ya phi bat ke game mo sen ke game so tana dua kata di hari boy jungi mentang ila pen sutit ila sedang ban ngej ba ke game ke ba na bun ikun samla ihap ke berit kinyo bentah ke game bagi pelong mata kasni di peluang ru bangin jet ki samla banyisin benta syaka Meghalaya Championship ke ban salong ha ubnai di Sembar bagi satunya ka netball of Meghalaya ha ubnai di Sembar